ka Office of District Sports Officer DSO haringkat ka jingi trelang ba ka Office of Deputy Commissioner ka East Khas Hills kilas dangnya ka program ai jingi kai football grassroots football coaching program na kamenta ki habret kentai bat chenrang ki ba padeng karta ka ba nyo hadu khat waisnam ha ka singi sa janya madan he mini stadium ka ba molai phutmuri ya kani ka program na play perda do Deputy Commissioner ka East Khas Hills ba PS Dakhar ubalong ko mokongsan ha ka balai don langru uba GE Lingdo District Sports Officer ki dekat nongkit kam ka molai sports club ki kemi ki pa chung ki khna bat ki wei hakani ka sngi play perda lawan ni shimbenta ta kumba prapongot ki khna ki bana kani ka nongba lawan ai jingi kai ru da saungot ki coach ki bakan thop ya ka samla clarina majau ba Rohit Nongspong ba playerson simle bat ba kit borlang khar kongor program ni konga ngile na kaliang ka department yung sports tada jiga rap lang ka directorate but ka district office but jiga trailang but deputy commissioner East Khas Hills lang ba ka scheme DSPS maginala man kung but argot ki coach magin meet na po ka scheme DSPS de argot pa meet na po ka directorate of sports at UNFS hagani ka scheme ngim na don bisa sine aro ring layo na po ka directorate san po ligi ball bagin pelong ya kani ka coaching ka syong ha kimi papat bagin ai ka refreshment ya ki kon la jong ni bagin wani alam pesta siya kani ka jigila kai ka ba ki pelong arsin sideyo katatang ha ka si thodi bad ha ka si sajaj ha ka si ba ki kina bagin nubdestop ya ka studies ka joki ka jingtu jong kani kalau bangin stang bangin say nado kini ki grassroots kamot nado ki news nam kini na stang manila kaya football ado kadwais nam ibu ya kini ka kam angni apo madan he minshim tang shis pangot ki khnang arpusan got un pe ui coach namar khnang baka jing hikai kan long kabat biang ada labon palat ki khna ta ka jing hikai ro kal khamduna hi ban bersotho iki nre arpusan got ka dang la ui coach minshim ya arpusan got nakaliang ka office ro ngia le kat bala an ayuhi bangin pinbiang no di kini tiare le kai kini khna hi bin yo kata ka ji kai ka ba paka nakaliang ka jonga hi tengah ada request kamtam ya ki kumeki ka ba kin wan yalam testai kini khna kombaki pha ya ki school kani ka jing tu jugi kalong ba nginom le da kita yo ne ki banai andringin continue ya kini da kisnam nang ba nang ne pat ngin yo kindala poi ka age ka khat song in say ya ki as a youth team nang ne ngin kintiu sho ya ki pat hadu bakinda yo bakinda la ka ya kini ki tournaments ki bangi ju kondok nakaliang ka office kum ki super to under 14 under 17 bar kum tatar